Hello, beautiful family. Welcome back to my channel. Ngài channel chạy để phiêu quá rõ cầm bằng ngài lấy chỗ hi. Để cho lại sắc mắt trong cái video của ai cũng lấy phiêu vi và support phi cái này cái channel cái yang á, na cái po cho cái por. Để gitu cái wadang wan cái sen cái wadang kong lep, để yang halang phiêu quá rõ. Để hamaling ulai cái này cái video, share cái par lock yang phi baru ban subscribe cái này cái channel. Để hagan cái channel cái yang á le bon bagi content cái upload kam cái cooking video. Makeup video, skincare video, organizing, cleaning videos, but family vlog videos. Te yo le buon bhana perlu yang phi wa yo suk ya gane ka channel ko yang te buon bha ki feedback wa yo kong yo suk bha gi mo yo suk bha ga vlog ko yang phi yo suk bha ga channel ko yang phi te khuble chi buon ya phi wa ro ma te em le ki kato ka ne gi bom em yo suk ya gane ka channel ko yang le te em mus yang pher ma te buon bha gi wa ong kam ni le wa kong phi ga panar dang wai le klam phi de ka ten khasi ma te kwa open che ya phi ha gane ka video wa naga daw mot ka daw wa klam de ka ten khasi wa to wa bun bha gini ki parlok ki wa na jangai ki wam to ni na liang panar ki wa pa ya gani ka video ki nga manda klam ngam tu diong panar rong em mus nyang tho gi ya ka gi klam ha ga video de te bun bha gi wa ong nga kong klam na ka ten khasi te na ka ta ga daw klam mo da ka ten khasi ma te la de em na pro diong phi gi wa with ki wa em kwa hu pai ki video ko nga wa klam khasi yo te ye phu skip e gane ko video ma man simple ba te ye phu skip e gane ko video me mus nyang phera te ha kane ka video ru ngan kren bet aga ten khasi na mar ba la da nga kren da ka ten pnar bun phana pdeng jong phi ba ong kong ngim sngaw tu a mo phi batai ayu na kata ga daw nga kren da ka ten khasi te la da don na pdeng jong phi bom sngaw tana la ne bom kwa ban snap ya ka jeng kren ka jonga te phila ban skip e kane ka video ma te ka topic jong kane ka video ka de shaphang jong u melasma la ne ngila ban ong shaphang jong u Niangmong kane ka de ka we ka common problem la ne ka common skin problem bangi chai don kham tam hang ne po meghalaya te ngala da ban le ka to ka we ka video barim shaphang jong my melasma journey video but shaphang jong pigmentation video ru ngala da ban shoot ekine ki videos barim bha te ngayo I dang bun bhanap teng jong phi ba kali nga ka ju ka question mo kong ngin ta da ka a cream ayu bangin ta serum ayu bangin ta lane sunscreen ayu bangin ta nak banta jong u Niangmong te nga le khnang ya ka ne ka video nak banta ki to ki ba kali be ya nga shaphang jong ki ne ki chai serum lane ki chai sunscreen banta nak banta ki to ki ba don Niangmong te ha ka ne ka video nga kwa ban pan shai shaphang jong u Niangmong lane shaphang jong u melasma na marba ngaru tharai playo hi haki videos barim jongaru la de ban batai bhang la de ban pan ep ya Niangmong jongaru tengan bu biang hakne ka screen mo Niangmong jonga ulong duna shiphang bat ulong bun ulong yong shiphang ulong kumta tengan ong ep ba ya umelasma hi ngim la ban panja khai mo chi sen ba ula don hakas ne do jong phi te ula don mo lifetime gum to don ba uja shiphang don ba wan biang gum to tengan ong ye phi nga kwa ban pan shai ba ya umelasma hi ngi dei ban sumar bha la dang ngim nang ba ha ban sumar te ula ban yong ula ban wan biang hakas ne do ka jong phi mo ka shong hakas skin ka jong phi la ne ka shong hakas ne do ka jong phi te na kata kada nga kwa ban pan shai hang ne ba ya Niangmong hi te ngimla ban guarantee ba unja lane unja sisndon ngimla ban ong ba unja khait mo Niangmong ula ban khuj ula ban ja bat ula ban wan biang ru ha ka ju kapor Niangmong ude we ba e bha ban panja lane ban pan khuj ngala de ban ye thu epi ha ki videos barem ru te don ba ong mo kumne la dangile da kane ka chemical peel la dangile da kane ka laser treatment la dangile da ka micro needling devices te kanja mo kanja Niangmong ne kanja khai Niangmong em mo la da phile da kine ki chemical peel ka laser treatment la da phile da kane ka micro needling devices ru la da Niangmong un one bed no himla ban guarantee ba o Niangmong unja khai la ne la da ngita da kine ki cream balong rem kano ngimla ban guarantee ba une Niangmong wan shu haka sne do ko jong mo Niangmong ula ban wan biang ula ban ja bat ula ban wan biang ru haka ju kapor te la da pidon Niangmong te pidei ban sumar bha yo Niangmong jong phi ngam ong tang e kito ki badon Niangmong e kito ki badang shusdang ban yo I ka sign ba
ba pidon yang mongru te sa take care bha sa sumar bha ya kasne do ko jong phi namar ba shisen ba ula don ha kasne do ko jong phi shisen ba ula yong shisen ba ula bun bha kasne do jong phi te e bha ban sumar te naga taga da ong ba ya kito ki bampat don yang mongru pidei ban sumar bha ya kasne do ko jong phi ya ka skin ko jong phi khnang ba ka skin ko jong phi la ne ka dor khmat ko jong phi kanom long worse tenga la de ban ong ya phi ba la da pidon yang mong pidei ban sumar bha ya kasne do ko jong phi de tang ya kito ki badon yang mong ya kito ki bom don yang mong ru habanga ong sumar bha ya kasne do ko jong phi pidei ban ta bha ya ne ka sunscreen mo namar ba sunscreen ka de ka wei ka badon kam bha bangin ad haka skincare routine ko jongi bun phana preng jongi ba shai ngau thu bakla o la dangim ta sunscreen ro mlele namar bangam don yang mong mo em de rum ta la da pidon yang mong la da phim don yang mong ru sunscreen ka de ka wei ka badon kam bha ba pidei ban ad haka skincare routine ko jong phe yang mong hi ulong e bha ban panja te don ba shai kalia nga mo don ba ong yang ni phi ta bun bha kne ki serum phi ta bun bha kne ki jai cream la ne sunscreen ro phi dang don yang mong be kam to mo te ngan ong ya phi ba sisen bangila don yang mong kham tam yang ki bala hair pa kamot ba kan sa don be mo kala banja bat kala ban wan biang ru kumbang la de ban ong ya phi ka shong hangi la dangin nang bha ban sumar te kala hi ban duna tang ba ban ja khait na ka dor khmat ka jongi te long e bha ngala de ban ya thu ya phi mo te hadu mentaru ngadang don be yo new yang mong phim yo i na mar ba ngadon make up hang ne mo kamot ba la dangam ta ikne ki cream la ne gam ta ikne ki serum kamot ba kan long yong bha gum to mo tang ba ngan ong ye phi ba unyang mong jonga long yong bha but ulong light brown gum to mo dark patches brown gum to te ulong kum ta mo te kamot ba la dangam suma la de la ne la dangam take care bha yo nyang mong jonga te nyang mong jonga unlong yong bha kum to mo te kadau ba ulong light kum ne ru namar ba nga ngam ju skip la ne ngam ju pep ban ta ikne ki skin care mo kini ki skin care products pa ya day but une melasma te na kata kadau nga ong ya phi da pidon nyang mong da pidei ban don ya ka strict skincare routine hakapomen step at hakapomen med mo khnang ba unyang mong jong phi long yong but long ben gum to mo te la da phikwa ba unyang mong jong phi la da phikwa ban control yo unyang mong jong phi te phi haban ta bhai kene ki skincare products te haden ngan sa ya thu ya phi kum kino ki jai serum kum kino ki jai sunscreen ba phi de ban ta la da phi don yang te nga kwa ban pan kan ma ya phi hang ne ba la da phi don hayeng la ne la da phi don shabaru sunscreen ka de ka we ka badon kam bha la da phi don hapo yeng kum ne ru phi de ban apply bha ya kene ka sunscreen kham tam yangi ki badon yang mong phi de ban apply bha at least asen ka shisngi mo khnang ba namar ba kato ka sunscreen ru kamla ban protect ya phi baro shismi nagata ka daw ban reapply biang la ne ban apply biang ya kane ka sunscreen ka de ka way ka ba don kam bha la da phi don yang mong kham tam yangi ki ba don yang mong natip ka long e bha tang ba persyangkat bala ban apply at least ar sen haka shismi ru nga kwa ban pan kan ma phi hang ne ba la da unyang mong jong phi la long bon bat ula long ben palat kum to te kabha ba phin late check up mo kabha ba phin pen I haki doctor la ne ha ki dermatologist khnang ba ken la ban ai kine ki dawai la ne ki cream mo bala ban pen light ban pen khut kloy yo neu nyang mong jong phi mo la dangi late makna haki ne ki doctor la ne ki skin specialist ro kala hi ban wan namar ba bale nga ong kumta ngaru ngala de ban le ekane mo ngala de ban le check up kila de ban ay ngai kine ki cream kum ki mo kila de ban ay cream yang ban ta kum to te hakapor banga ta ula long khut hi kum to tamba si sen ma la sange pat ula wan biang mo kalong kumta tang ba la da phikwa ba nyang mong jong phi un long light ane ba un long khoi khandiat te ka bha ba phin pan I haki doctor na mar ba kine ki serum ba nga shai ban ong ya phi te hoi kila hi ban ya rap nak ban ta ban pan light ya kasne do ka jong phi tang ba la da nyang mong jong phi ula long bun bat ula long ben palat kun to te kan sa shampoo bha te na kata ka daw kan sa shampoo bha la da phi don kam tang da kine ki serum kine ki cream na kata ka daw nga ong ya phi ba kabha ba phin le check up haki
skin specialist lane haki dermatologist ngakwa ban pan kan mau ya phi hang ne ba ban jet bha ya kine ki ingredients na ka banta ka skin issue lane ka skin problem jong phiru ka dei ka way ka badon kam bha namar ba dang bon bha na preng jong ngi bom sngeu thu kum kino ki jai ingredients kum kino ki jai serum kum kino ki jai cream kum kino ki jai sunscreen bangin padon kam la dangi don Niangmong lane la dangi don dark spot la dangi don freckles kum to bon bha na preng jong phi badang confuse mo kum kino ki jai ingredients ngan ong ya phi ba ban research lane ban wat bne ya kine ki ingredients shwa ba phinta ha ka dor kmat ka jong phi ka dei ka way ka badon kam bha la da phim tip 100% ru at least mo pule ya ki ingredients padon hakito ki cream lane hakito ki serum mo khnang ba lada phi ta ekine ki cream ru kan long effective hakas ne do ka jom phi sa ko we ru nga kwa ban pan kan ma ya phi hang ne ba lada don up teng jom phi ba expose palat kum to hakas ngi lane hakading te care mo wat expose than hakas ngi lane wat shong palat ha jan ding kum to na mar ba kan ne ru kala ban kta bha ya umelasma jom phi lane ya Niangmong jom phi mo te care bha ban shong harut ding lane care bha ban sha palat hakas ngi kum to khnang ba Niangmong jom phi onom long worse but onom long bone lane onom long berben kum to mo te ban ta pat ngan ya thu ya phi kum kino ki jai serum ba phi de ban padon kam la da phi don Niangmong hakas ne do ka jom phi te don bone jai bha kine ki serum ro te phi de ban nang ban jet kum kino ki jai serum kum kino ki jai ingredients ba phin padon kam la da phi don Niangmong te nga don kat to kat ne tali kine ki option hang ne option ka banong kong phila ban jet kum kojic acid serum lada pidon sensitive skin te pide ban skip yau kojic acid serum mo kojic acid serum ru ude way u serum ubala ban pen bright bala ban pen thabaya kasne do ka jong phi lada pidon dark spot lada pidon pigmentation lada pidon Niangmong mo mong la ne yo dark spot badon ha kador kmat ka jong phi te kumbang la dep ong la da pidon sensitive skin te phila ban skip yo kojic acid serum na marba don ba apply yo kojic acid serum gum to te ki ong ba buj palat dai buj palat ka skin la ne saw palat ka skin gum to te kamut ba mo yo ba phim ya ha bat kito ki jai serum mo te nakata kadau phila ban skip yo kojic acid serum te phila ban jet padau alpha arbutin serum alpha arbutin serum ru ngala de ban ya thu ya phi ha ki videos barim jonga shaphang jong minimalist 02% alpha arbutin te lada pidon terkhong ne do te phila ban jet kom o plum alpha arbutin plus hyaluronic acid serum namarba une uplum alpha arbutin and hyaluronic acid serum uyaram nak benta kito badon terkhong palat kasne do namarba une hyaluronic acid serum ula ban pen hydrate ya kas ne do ka jong phi te lada pidon terkhong ne do te ka bha ba phin jet da uplum alpha arbutin and hyaluronic acid serum namarba une udon alpha arbutin ingredients but udon ru hyaluronic acid ingredients te kine kide ki arjat ki ingredients kum hyaluronic acid serum ru lane kum hyaluronic acid ingredients ula ban hydrate ya ka ne do ka jong phi te kane ka kum kine ki jai ingredients phila ban jet lada pidon terkhong ne do te lada phim don terkhong ne do te phila ban pron kam kum minimalist alpha arbutin 02% te ngala de ban ong phi kine ki jai serum te sakowe ko option ru lada pidon melasma te phila ban pidon kam kum suganda advanced pigmentation serum une udon alpha arbutin ingredients don tranexamic acid ingredients une ukhamrem khandet udon khatsan lane khan reus pangam kan mau bha ngan bu hakane ka screen te lada phis ngeula ban afford phila ban thet eu neu serum te une ru de we serum uba best bha nak banta ban control lane ban penduna eu neu pigmentation lane melasma lane Niangmong ubadon ha kador kmat ka jong phi kum tranexamic acid serum na minimalist ru de way ubala ban yaram ban penduna eu pigmentation lane eu Niangmong na kador kmat ka jong phi te phila ban jet ka way na kine mo phila ban jet kum alpha arbutin serum phila ban jet kum tranexamic acid serum phila ban jet kum kojic acid serum phila ban jet kum tranexamic acid serum na dermako te phila ban jet kum na suganda advanced pigmentation serum te phila ban jet kum kine ki jai serum ka way na kine te banta ikine ki serum te phila banta ha kapor minute haden ma phila de ban sai ka khmat ka jong phi ta serum but moisturizer tangum ta hi kane ka de ka night skin care routine ka jong phi mo te ha kapor man step pat phila da phi don sensitive skin te phila banta kum u niacinamide serum 5% now plum
te phila banta ru kum vitamin C serum lada phim don sensitive skin te phila banta kum vitamin C serum hakapon step haden ma phila de banta serum ta sa moisturizer te haden ma phila de banta moisturizer ta pat sa sunscreen kane kade ka morning skincare routine ko jong phi last step jong ka skincare routine ko jong phi kade ka sunscreen te phide ban at sunscreen hakapon step shwa be phin le ching le lada phidon po ying lada phidon shabaru sunscreen kade ka way ka bron kam ha ba phide ban at haka skincare routine ko jong phi dengan ya thu shu shu ya phi ya kine ki jai serum ban pran kam nak bantau Niangmong te phila ban jet kom fix derma pigment correcting serum une udon ingredients kom tranexamic acid serum ngala de ban ong ya phi mane lada phi jet ekino kino ki jai serum te jet ha ya ki jai ingredients nak banta jongu melasma lane nak bantau Niangmong te new serum uyarap nak banta ba ro ki jai skin type te phila ban the yo ne ma te ban phila ban apply hakapor men te ban apply ru phila ban shim tang ar la nelai drop te ap komba shim minute ai haden ma phila de ban ap shim minute apply patsa moisturizer tang kum tahi hakapor men ma te phila ban pron kam hakapor men step ru tamba kabha ba phin pron kam hakapor men ma te saka we ru ngala de ban ong ye phi kom suganda advanced pigmentation serum with alpha arbutin lane udon ingredients kom alpha arbutin but tranexamic acid serum te une uyarap nakabenta ban nakabenta jong hyperpigmentation te udon ru ingredients kom niacinamide alpha arbutin tranexamic acid te ulong concern ru nakabenta kito kebedon dark spot pigmentation acne and blemishes uneru kumju hi pidei ban shim tang ar light drop hakas nedo ko jong phi te sa pedon kampat sa moisturizer haden shiminate ma tak man la kamit hakapor menit haden ma phila de ban site kmat Tengal ada ban ong ya peru kum minimalist 3% tranexamic acid face serum nakabenta jong melasma nakabenta jong acne scars nakabenta hyperpigmentation teune ubes ha phila banjet kum minimalist 3% tranexamic acid ma uneru kum jo hi phidei banta kapor menit ar light rom te haden ma phila de banta kumto te sata patsa moisturizer tangkum tahi Teu alpha arbutin serum ru na minimalist udan 2% alpha arbutin te uneru phila ban kam hakapor menit kumang la debong ulong concern ru na kabenta kito badan dark spot badan acne marks badan santan ma te phila ban kam kaju hi ar light drop hakapor men step bad hakapor menit tangba kabha ba phin kam hakapor menit ma te hakapor men step pat phila ban ta kum vitamin C serum kumna dermako phila banta kumna pilgrim phila banta kumna plum ro mo kum kine ki jai serum phide banta hakapom step mo ban ong e phi kum dermako tranexamic acid pigmentation une corrector serum udon ro 12% azelaic acid te udon ingredients ru kum tranexamic acid kum azelaic acid kum niacinamide ulong concern ru nakabanta kito kibadon hyperpigmentation uyarap ru ban penduna yau acne marks but acne scars kumto te uyarap ru ban penprat yakas ne do ka jong phi te uneru uju hi pide ban pedon kam ar light drop hakas ne do ka jong phi te satapat sa moisturizer dengan ong phi hang ne bala da phi pedon kam ya kino ki serum ru wat nam skip ya ka sunscreen ha ka permanent step mo kane kade ka step ka badon kam ha ba phide ban kan mau ba la da phita ekino ki jai serum to ka permanent ha ka permanent step phide ban sumar bha phide ban ta bha yo sunscreen khanang ba kasngiru kanam thang ya ka skin ka jong phila ne kasne do ka jong phima namar ba la da phim protect bha la da phim ya da bha ya kasne do ka jong phi te kane ka serum ru kala ban pen dal shushu ya ka skin ko jong phi man ne ngala de ban ong ya phi phila ban exfoliate ya kasne do ko jong phi shi sen ne arsen ha kas tayo te phila ban pron kam kom L'Oreal Paris glycolic acid 8% uneru uyarap nak banta ban exfoliate ne ban penmi ya to ka dead skin cell badon ha kasne do ko jong phi phila ban pron kam kom minimalist toner mo phila ban pron kam kom ne ngan bu ha kane ka screen te yaw ne phide ban pron kam tang shi sen ne arsen ha kasta yau kumto lada pi pedon kaman la kamet te kan sa long harmful bha ka skin ko jong phi te phi hab ban pedon kam tang shi sen ne arsen
hakas ta yeu kum to te tangkum ta hi te ngan ong biang hang ne khnang ba phinom confused te kabanong kong hi hakapomen step haden ma phila de ban sai ka khmat ka jong phi te phidei ban apply mo da kano ka serum phidit la ban apply kum niacinamide serum na plum phila ban pran kam na minimalist phila ban pran kam na derma mo te phila ban pran kam kum vitamin C serum lada phimdon sensitive skin te phila ban pran kam kum vitamin C serum na derma plum minimalist but na pilgrim mo phila ban pran kam kine ki serum hakapomen stem te sapadon kampat sa moisturizer te sapadon kampat sa sunscreen last mo te hakapor men met pan haden ma phila de ban sa ya ka khmat ko chong phi pron kam serum kum kine ki serum mga ong phi kum kojic acid serum alpha arbutin tranexamic acid kum suganda advanced pigmentation serum kum dermaco tranexamic acid serum mo phila ban jet ka way na kine mo dengan ong ya phi te phila ban jet kum alpha arbutin dan tranexamic acid serum na mar kine kilong more effective mo compare ki way ki serum phila ban pron kam da kine ki serum hakapor men met haden phila de ban sai khman tak serum bat tak moisturizer hakas ni dok chong phi moisturizer ru ngala de ban pen ibun ha ki videos barum jonga tela da phim pad petru sapet ya ki videos shaphang moisturizer bangala de ban pelait te phila ban jet mo kom face wash ru ngala de ban pelait phila ban ngan bu ha kane ka screen mo ikine ki videos hang ni la da phim pad pet ya kine ki videos sneu bha pet te phila ban thet phila ban jet ya moisturizer phila ban jet ya face wash ru na kane ka video mo te ban order ru ngala de ban tag lot ya ka link hapo jong ka description box te phila ban link direct na ka link ban order ya face wash moisturizer but sunscreen te phila ban jet phila ban order na po ka link bangabu hapo ka description box the last part sunscreen mo sunscreen ru phidei ban jet la da phidon Niangmong te phidei ban jet kum o tinted sunscreen kum to phila ban jet ru kum mineral sunscreen ngala de ban mention bun bha ki videos barim jong haru shaphang mineral sunscreen ngala de ban mention shaphang jong une tinted sunscreen ru dengan ngan bu yakine ki sunscreen ru hapo ka description box below te phila ban check ya ka sunscreen te la da phikwa phila ban order direct na ka description box babu hapo ka video te kane ka video kala po siya bakon te la da phi itanat la da phi yo jing man toy na kane ka video ru te wanam klat ban like kane ka video ban share sa ki parlok jong phi baru ban subscribe kane ka channel mo te tangkum ne hi bye bye take care and stay safe love you all